Ngai ngo yublay hagane ka por ka mamanta basa hisien pat. Ngayo ban ye kren bat pi hagane ka step nagane ka kubor. Step ya ka bau try ai hapdeng jongi hagane ka por ngai ngo isya. Ngayo ban wan rong sya gi yeng ke jong pi lang ba ki cable TV ba kom churo lang ba ki YouTube channel. Pat ngai ngo yublay ngasya ngai kublay ya fi ke baju sngap na ka sngi sya ka sngi pi ke bala tista sya ngai aba fil tista ban sngap ka tin ke jong blay ka jingem ke jong fi ka kala ka jingem ke jong fi ka thamai. Pat ngakwa abanong if you anam sngap ka tin jono re sngap ka tin ke jong blay marga de ka tin ke jong blay ka bala pen kala dori ke jingem ke jong fi ka de ka tin ke jong blay ka bala ban thau thamai ya pi bara pi don shi sha ka tin ke jong blay fi don ya ka jingkar khu jong blay ding ta ngai ya ken tu ya pi Pinalong ki ba smart ban sngap yai sngap ye ka tin ke jong blay marka babel ka ong ka ba ka jinget kawan haba fi asngo bat yo asngo ka tin ke jong blay tang namar fila abyang tang namar ba fi download ki aka baro tang namar ba ka perthai ka suk kamut bangin jingai no na blay rewat lada ka perthai ka suk ka kmen ka jing dap ka hai ka don ka jim ke jong pi pim de ban thai re ba pin ngai thrang ru ban ei sliang ru ban shakri yo blay ban sngap ye ka tin ke jong blay habang apay cari pareng mentan mar ka sarkar ka lapan biang lut na dong sedong ka bam ka di ka jingyo jingkot juki ka biang lut na dong sedong tadeng ta kila khamsania no ya ka sarkar bar ka jingsuk ka don bat ki tadeng ta kila bu no yu blay sya ka back seat ni kila ibu no yu blay kham chadien namar ba ka jingim ka jongki ka suk polat ro ka ta ka andre ka ba dong ifi ba klemu blay ka jingim ka jong briu em ka jingim ka jong briu ka long bit take kum ka to ka aquarium ka ba klem lada pi penjingi ka do kha ka nom la ban im klem ka ubriu unom la ban im klem ublay kumba ka do kha kam la ban im klem ka tadeng ta kwa ban ong ifi ka ni ka sngi to ai ba finang yai im da ka ni ka ka tin ka jong ublay bangange ba finang yai jingi how try but ka jing im ka jong pi ka nang long ka ba sngo tanat ka nang long ka ba sngo bang pinang long ki briu ka bla yo diang jingkar khu na ka sngi bat haba pi don ka tin ka jong blay piru spa ha ka jing im ka ba ganjam sim ka jong pi para pi don ka tin ka jong blay filaban sam ro ka tin ka jong blay seki wei pat lada ka dei ki khon ki ti ki jong pi ne lada ki dei ki wei pat ki bhaieng ki ba sem ki jong pi la ne ki ta ka ba pi kan do hala ka sngi ta ka ni ka por nga kwa ban kan tu ya pi ba finang yai sngap ba kum ju ro fin yai sngap ye kan ka jing hikai ro hang ni ka por ka ba menta kadon ka jing ja ka tin ka jong blay ya ka ba bon sin ngem la ban sngo tho ding issue sngo tho tang ka to ka ni henry habang ngam jiliu ka tin ka jong blay habang wat i ka tlong ki tan rai balai ka ja gom ta balai ka long gom ta shishangi shampang pleng ya kita ki meaning ya kita ki jingmot ki ba kraw ki ba dan ni ka tin ka jong blay tadeng ta ka tin jong blay kam ju temmen ka tin jong blay kam ju rem yang ni ka tin ka jong blay la pule menta de hajar snem re nang yai pule ba yai pule ba ka thmai ba ka yai thmai kalong ka ja habang iba malaga ngim ngia ya ka ja unono briu bangia ban bam ja am tau briu nyap no kalong kum ju la da phila ngia ban bam ka tin ka jong blay kamul atikina ba phin sa jot no tadeng ta habang isngap ka tin jong blay habang ipule ka tin jong blay ka pen ishai ba pilong kita ki ba kot ki ba khia ha ka ba kan jaman sim namar phi thangan ya ka na ka sngi kum ba ka met ka thangan ya ka ja ka do kum ta ha ba ka man sim chu phi ka thangan ni ka tin jong blay ka pen pau ba filong ki briu ki ba kot ki ba khia ha ka jing im sim ka jong fi ai ngo yu blay open khia ai fi alo na pring jong fi ki ba pang ha ka ba kan jaman sim ru phim thangan phim sliang ngas ngo ka de phi ru kum ba phila yo diang ni ka tin ya ka ni ka channel jo ka por sen ni ki pha ki share ki video shaki long thik ko ba phi ai jing ba mi ki phi sumar kita ki ba pang ki mla shu ban ba mi haban pentian haban ai kalong kum ta ya phi ru ki ba khlan phi ki ba kot ki ba khia ya rap ya kita ki ba tlot daga ba fi ai ka tin jong blay fi send ni videos bi share ni videos kana ma makiru kin yo ilang kin yo sngow lang bala kim tre ban ba am persyang ba yai persyang ubrio ba pang de tre ka ban ko tre ka ba ar de yai persyang si persyang ban yai pentian bat ban ai ta ka jing bam ha ka ba khadu in bam hi ba si sim bam inang yo bor ba inang yo bor ba deng ta ko mga ong ipi manega tin ka jong blay ka ong ka jinget ka wan ka ba yo sngow ba yo sngow ta deng ta i bahiyeng jong pi nei lok jong fi ni khon jong fi la pi ai ba yai ayam nget handa ibam khndiet inang yo bor ba inang yo bor inang wan ka ta ka jinget bat ka jinget halor ka jinget kanang wan ba deng ta nge tran ka khu ba phile gom ta ni ka por ngi puli ka tin ka jong blay ba ni ka por nga kwa ban puli na ka tin ka jong blay ya ka ba ko mga ong ipi ba don teng ha ka tin ka jong blay ka bingim la ban sngo thu kadan ko wi ka de khot em ka ba let's say ngim da la ban sngo thu than
Henry tungin niya pulih kan por bagatian jublekan pensyayangi. Pila pensyam ni ka dekat dai ka dinau Lukas. Lukas arfu RM kan ka dekat dai ka ba pensyayong sisya. Dengan bakadon ka meaning ngatip utrai pensyai kan ka dekat nganget ka long zikarku yang hilang kan ka por mentah. Tu ka dekat ka balai pusan lenong ba arfu dekat balai pusan ka ongum ni. Padonda kum tahu la ong haki men ba ngala pha no ya pi klem ka jingpan bat ka yarong bat ki juti pila sengo kerdo ai ru em kiti kile thu ai ru em teu la ong haki henry menta jar ubadon ka jingpan to ai ba onra kum juru ialah ka yarong bajar ubamdan ka wajlam to ai ba undino ialah ka jankop ba un thiet ka wei na banga ong hapi ba kadai ban pendap hanga ya kan ne ka bala tho bat lanyau ya ulam bat kinong palat na ba don ka jing pendap shisha ya kita ki ru syapang jonga kiti kili ong ko try hakmi artli ki wai lam hang ne ute ul ong haki kenyo jisu uang i kita ke ayam ke ba sengo pala bahado kata namar ujisu hi umsya ba ubriu un job ya ubriu da ka lam kidon kiniam ki ba job ya ki briu ni ki ba penroi ya ka niam ke jongki da ka bor bat da ka bor jong ka lam da ka bor jong ka jing penting ke jing pen smith ki penroi ya ka niam ke jongki redai tau ujisu uba penroi ya kita ki bangen da ka ba mdai da ka bapen bor, mdai da ka buj, mdai da kita ke white lam, mdai da ka ta jing berngam, ke jing bersit. Andre job iki mensim da ka jing it. Udai tang ujisu uba job iki briu da ka jing it. Andre hang ni pat ngisem em ba ujisu ang da phim dan ye ka white lam to dino wa ka jankop wa to thiet no ka wei. Kata ka pensyayong ba, balai ba ujisu upa thiet ye ka white lam. Balai upa thiet ye ka white lam. Kababal ke thu ingi hang ni ba onda bu jisu ai ding khndet tiak ai lan khndet tiak kini ki senranam ki seisnan nang ta artli ka wailam ki ong tram din ka we ngila don artli snan ki wailam bar ke ka bu jisu ong ni ong tiul ong haki kenyo pi habang kapay ya ka kristian ka jong blengi i hang ni bu jisu utanju ya ki senran ki jong u margini ki senran hadu ka poram kinang mudur bet bakin long ki sipai ki jong jisu ban job no ya kita ki rom da ka wailam ban job ya kita ki rom da ka bor tading ta bu jisu ong dino ya ka jan kup thiet ya ka wailam yung ngi up try hadu men da ong men ngila da pen kre lupai kata mar ngila up bet tang la no men ai no ya ka signal bangin yeng ban ya le persya ya ka himarom ban yeng ban ya le persya namar kala dai ka por ya mete ya ka banyo ya me kum ta unong palat nginom sya o petros li ong ladayap nginyayap namar ula pen kre lupai ka ne ka way ong ngatang anum ailat tat bu jisu unyap ngalapen kre i ki white lam ada dan mano mapendik you trial ne bumut le snew you trial ngalong kum tau personal security ju PSO ju ya ka bangang ngantayap ngan yap ban defend ne ban yada ya jisu fi u petros usngo klan lu kata-kata umut yada yo jisu umut ban yada yo blay u breu umut ban yada yo blay ba ule shisha kum tahiru Lafi pet jaga ketin ke job lagi ba anda haba u Judas kena perget semene u Judas wan bando ya u Jisu ba hadin nang tagi sipai wan ban kem kai ke ba u Petrus ule usai ka wai lam ba umat na skor umat si syawang an le si syai kata ba udah le si syai ru kum ta PSO kum ta personal security officer jong try umat si syawang an yakon da ka wai lam reu try ong kenya tap no ya ka wai lam Barkai ka basungutan at hang ni kalong. Bau Jisu usim. Ya kata ka skor. Mar umat yung malkos kadahap ito ka skor hamadan. Bau Jisu usim ya kata ka skor upendat no biang ha kata kakli ka jong umalkos. Baga skor kadadat biang. Balay fite bau Jisu usim ya kata ka skor upendat biang. Kamna day bau kwa ban penkia yung malkos. Henry. Ukwa ban yada yung Petros. Na kano kajing syakan no. Lada kata ke skor ka dekut ka dan hamadan em kini sipai em
kin shim ya taga skor bakin ong pet une ulamut ban penyap yu Malkus taga bamut hi kin accuse ya u Petros kin aikis daga bakhlan do kata-kata attempt to murder badehing ta ba Petros dei tang Jisu kamu Petros run sya sedien lang ba Jisu kamu dei tang lai leading pna sau leading pna ba gawin leading pna kan dei kajong u Petros tading ta bau Jisu shim ta skor pendai biang kenang ba kanam dan evidence kanam dan kano ka sakhi satar ushim upendai biang ta skor ada Markus ong bulama ik skor junga wong hang do ka skor kata biang kum jui mendak don shin de kum no ong ye kata kum nun keno ye kata ba kani ka de ka khubor ka ba kraw do ka ne ka sngi ba kata kalong bau Jisu uyada ya u Petros ba ka jaga ka jong Petros ulet na u Jisu kan tading ta kwa ban ong fi ka de sngi la da fi but utrai nya dai fi da fi but utrai unya dai fi na kano ka accusation na kano kata ka jing penram ka jong soitan u soitan onom la ban penram ya fi la da fi but utrai pi bakla ka jim ka jong fi la le ki kam ki bakla la ki kam ki basneu ka jim ka jong fi la fi but utrai pen bet ki ta baro utrai nya dai ya fi utrai un tep ya kata namar ka bor ka snam ka jong ka dan ban sat pen khoj kadon ka bor ka snam ka jong try po soitan unom don daw tat ban wo ya pi tadin ta kwa ban fi kan ka sngi borok ngi dikinong pop tong Petros ba mat ya ka skor ngir ngi don la ka jong ka pop ka jong ka bangi ngi lale la de shisha ba utrai shim la pendat ya ka skor Petros wa ban yap ka longkom ju ya ngiru la dang ngim don you try kan ka pop ka jong ka pau teng kreng ka pau teng kreng ba kan ka pop hi ka de ka pop ya ka bangi ha ban yap tading ta namar ba Jisu lale ikan ka kamba ya Petros ule gumju yangi tading mau bakit ka ka pop aga ding pna ba ding mau bala sya pen ram ha ka jaka ga jongi tading ta kwa ban fi ka sngi ka mentala da piong bangam dan kam yu Jisu ka bamut usoitan udang yo ban aikis fi usoitan udang yo ban keno ye pi usoitan udang yo ban parap ye pi ha ki pop ba per fi lale Pidon shibon ki pop pimla ban buri usoitan utip lu digata kapau tengkeren ke pop ke jong pi tading ta lada pimdan yu Jisu ka bamut lati kena bet pisha penrem kan adam dan u Jisu pin sa sya kena bet adam dan u Jisu ka bamut ke jing parap telati kena bet tading ta kwa banong fi ne ke sngi apa pipi dan ka pop apa pipi la yem ka pop la fila le ki pop ke bubun ke jing be jong pi dei tang u Jisu bala ban ya dai fi dei tang Jisu balaan pelat ya fi na ka dujok na ka jing bishar ka ba khadu jong ublai tadin ta kwa banong fi pediang utrai haba fi pediang u Jisu unya da ya fi namar ude unong ya sa jongi ude ma u orang ba lengdo ude ma u unong bisharu kwa banong fi ladang idon ha ka liang ga jong u un ya da yangi bagumta pin lat yem bat tikna ba pin rong sya kata kahima ga jong blay bat syabam jikot pindan batu klem wanam ong ngabiang ngan im ga jing im ka bahok ngan le hok bai ngan le hok ada hap ga skor fin le hok e apa kata ka skor ka don hang tu fin le hok e baro kini i badeng ta pinom lat na ga jing sya pen stam tadeng ta kwa banong fi ga ni ga sngi ga mamantala da pim dan bu trai kapop kapau teng kren Kabel ka ong kata borok ngila le pop ngila do le nai ke boram ke jong blay telada ngi mbot you try ngile pop kata ka pop ka sa kum tahi bat ka bakhat do ka dei ke jing bishar bom jikot ya ka ba sha ka pung ka ding ya ka bala pun kre na ka banta usoitan beki angel ke jong usha ta fin poi kat ke ni ka lat te try play fi kat ke ni ka lat amu ai fi balai fin pediang si sha you try wanam so sorong kata ke jing la ke jong pi ongan im hok hi ngan im bha hi ngan le hi kam tam ngan MEM kamen toy ka jing le bha ga jong fi ka babel ka ong long tang serdap jat khamat jong blay pile ka bale ru ka tu ka pop hi ka dang dan ka pop hi ka dang dan ta ke evidence ka dang dan pimla ban sach hok ka no ru tading tau try kwa ban pen ya fi ka ni ka sngi kwa ban kar khui ka jim ga jong fi tading ta nga kwa ban dwai na kam ta jong fi ka ni ka por wat num so sarong piongan pen hi la de ngan le bha hi dal de ngan im hok hi dal de wanum le kum ta namar kata ka long le no ai hakmat jong blay ini dua ka ni ka por menta try ai ngo e me ko pa melaya da yu Petros ko try na ga jing sha
kena ablay melayada ayu Petros ru na kata ka jing Syak Bishar melayada ayu Petros na ka jing yap patry nga aingo yame habang ngi but yame nga tip ba mayada ru ingi na kata ko try ka jing Syak kena ka jing Syak parep ka badai sisya mangingila le Daywan Bishar ngi la Daywan penrem ngi henry try bagi but yame me ko try mala siu ya kata ka ram haga ding pna me ko try melayada kumba melayada ayu Petros mala syem ya skor jung Malkos mala pendat biang berkalong biang kumju try nga nget aga nega sngiru try wala lagi pop jungi ke saw nyahan ke lek kan ke yor lagi saw berthuk ke lek kan unyu lang berat haba me don try me pelong biang kumba ngilong menshwa try mela pelong ngi ko try kumba ke tien chme ga ong ablay bangilong ta ka sati ya khamat jong me ablay me pelong sati biang ngi ki breu ki bala tengit ki breu shisha ki bala jot hakane ka perthai ki bala jot haka pop ki bala ngam jelop haka ta ki jing ijli jongka reina mar bangi bot e metrai melapen thamai yangi me penyang ngi khamat ala di ka balang ka baklem tho bria ka bamdan ka no ka jing sti la ne ka bamdan ka jing jaklia me penyang ngi ha khamat ala di namar de ma me open court de ma me go try bola thau thamai bangin yang khamat jome ki ta ki bajanai bar ki baklem jing duna aingo e me ko pa aingo jisu ya ka kamba aga mele aga ding pna duai nga aingo agane ka por don shibon ko try ba priang nga agane ka sngi ngakar khu try ini ki khon ngakar khu fi ba ngar khu fi kong agane ka sngi ba fi snap yene ka khubo da shi sha utra wi dai fi nakata ka jing Bishar ka bam jikot ya ka ba phin lech sha ka pung ka ding utra pelat fi agane ka sngi ula pelat fi na mar filap pediang ya agane ka lenti uji su ong along mga ka lenti gane ka lenti jo ka jing pediang la fi pediang fila lach nakata ka jing sha kno duai nga kerkhu if nga gasngi hakerteng uji su amen but amen ada na pring jo fi nga ka por ka ba pi kwa sho jing slok pila banwan ngyo ban slok if ngi don na do sngi ba ar do si sa jan jong tayo na do ka por khat we ba je ter bala fi kwa ban join ka Bible school ru pila ban shimno igi form ka dang don but ngi up ya fi fin register ha nga school ya ka ba finang la shu ban sngo tho ya ka tien ga jong blai kum jo gi invite ya fi ru siya just saying healing service ya ka bangin long ha life way tarik hang ni hapo central library ni social tham auditorium one sing ni just saying idon ban ya lekmen lang ban shakri ban mani ban yaro yo traba ngai pi pang pi tom bi don jing le pi one ha ka just saying utrai udan ban pen kia fi utrai udan ban le iki ba thamashi bon ki breu ki yo jingkar khu ban ngai piru pinlong iwei na kita ba pinyo pediang lang ya jingkar khu ya ga jimpen kia ya ga jimpen em now try one no miss life way jong new match arjar ar persau bagum jo one no miss ban join ya ga ne ka Podnet Kasi Bible School join no ki form ki dang don try kar khu fi ngin say shem publish bon amen